Pdiang sngewbha ïa phi sha ka Thup ki History, ha kaba ngan ïathuh ïa phi ïa ka history jong ka pyrthei. Bad ha kane ka video ngan ïathuh ïa phi ïa ka history ba kumno ar tylli ki ri ki mih na ka ri India. Ha u bnai Nailar ka 947, ka ri India ka la ïoh ka jingdait luid hadien 200 snem ha ka jingsynshar jong ki Dohlieh. Hadien kata la jia kawei na ka jingïaid shnong pynbor kaba khraw bad kaba sngewsih tam ha ka history, ha kaba haduh 1 million ki briew ki la duh ei ïa la ka jong ka jingim. Hadien shuwa ba ki Dohlieh kin wan, ka ri India ka dei kawei na ki jaka kaba kynthup shibun ki jylla barit kiba la synshar da ki syiem India hi, hynrei ki dang hap hapoh ka jingpeit ki Dohlieh, lane ha ka ktien phareng ngi lah ban ong kum ki princely state. Kine ki jaka ki dei kiba sah da ki Hindu, ki Muslim, ki Sikh, ki Jain, ki Buddhist, ki Khristan, ki Pharisi bad ki Jew. Man la ka jylla ki don la ki jong ki jong ki riti dustur, ki jaitbynriew bad ki nongïalam. Naduh ki snem 1500, ki ri Europe ki la sdang ban tei ïa ka jaka die jingdie ha ki bynta khappud ka ri India. Hapdeng jong u snem 1700, the English East India Company ka la kylla long ka bor synshar ba khlieh duh ha ri India. Ki Dohlieh ki la synshar katto katne ki bynta da lade, katba kiwei ki princely state ki la shah synshar da ka rukom ba kumwei pat. Ha kane ka rukom synshar hi, ki princely state ki dang long kiba laitluid, hynrei ki hap ban bud ïa ki kyndon politik bad ki hap ban ai pisa ïa ki Dohlieh. Ha ki snem 1800, ki Dohlieh ki la sdang pynïapher ïa ki briew India da ka jingngeit niam. Kane ka dei ka jingpynsuk palat ïa ka jingmut briew ha ri India. Ki la khot ïa ki Hindu kum ki majority bad kiwei pat ki niam kum ki minority, ha kaba ki Muslim ki long kiba bun tam hapoh kata ka minority. Ki Sikh ki la peit kum ki bynta jong ka kynhun Hindu, hynrei ki Sikh kim pdiang ïa kata. Ha ka por election la ai lad ïa ki briew ban jied tang ïa ki kyrtong na ka niam jong ki hi. Kane ka la pyni ba ka jingïapher hapdeng ki kynhun ka kham jur bad ka la wanrah ka jingsngewkhuid hapdeng ki paidbah kiba ha shuwa ki la im suk ryngkat. U snem 1900 la sdang shibun ka jingïaid lynti ban ïoh ïa ka jinglaitluid. Ki briew ha ri India ki la ïaleh ban lait na ka jingsynshar jong ki Dohlieh. Bad hadien ka thma bah kaba ar lane ka World War II, ki Dohlieh ki la shem jingeh bha ha ka pisa. Te ki la pdiang ban ai jinglaitluid ïa ka ri India. Ki nongïalam ka ri India ki la don ki jingmut bapher bapher ha kaba ïadei bad kumno ka ri India kaba thymmai kan long. U Mohandas Gandhi bad u Jawaharlal Nehru, kiba mihkhmat ïa ka kynhun Hindu, ki kwah ban don tang kawei ka India kaba ïatylli. Katba u Muhammad Ali Jinnah, uba lamkhmat ïa ki kynhun Muslim, u la ngeit ba ka jingïapher ba ki Dohlieh ki la wanrah ka la long ka jingeh kabym lah shuh ban ïapynbeit. U Muhammad Ali Jinnah u kwah ban don la ka jong ka ri Muslim kaba ki khot ka Pakistan. Hadien ka jingïakynad ha u snem 1946 bad snem 1947, ki Dohlieh ki la shim noh ïa ka rai ban mih noh kloi. Ki la pynkhreh ïa ka jinglaitluid jong ka ri India ha kaba rieh. Ha u bnai Jylliew ka 1947, u Viceroy jong ki Dohlieh u la ong ba ka ri India kan ïoh ïa ka jinglaitluid ha shuwa u bnai Nailar, ha kaba kin pynkylla ïa ar tylli ki bynta. Ka bynta kaba nyngkong, ba ka India kaba don bun ki Hindu, bad ka bynta kaba ar ka dei ka Pakistan kaba don bun ki kynhun Muslim. Hynrei kim shym la batai ba kumno kane kan jia. Hapoh tang san taïew, ka Boundary Committee ka la thew ïa u pud sam bathymmai da kaba pyndonkam da ki map kiba rim, ki census ba bakla, bad ha ka jingduna ka jingtip shaphang kane ka thaiñ. Ki la pynïapher ïa lai tylli ki jylla kiba long ha ka jingpeit ki Dohlieh, kiba kynthup ïa ka Bengal, ka Punjab bad ka Assam. U pud u sam u la shong ha kaba ki Hindu bad ki Muslim ki long kiba bun tam. Ki la peit ruh ïa ka jaka bad ka jingïajan jong ki kynhun niam. Lada ki jaka ba bun ki Hindu ka jan bad kawei pat ka Hindu majority, te ki hap ban leit sha ri India. Bad lada ki jan bad ki jaka ba bun ki Muslim, ki hap ban leit sha Pakistan. Ki princely state kiba jan sha u pud u sam bathymmai ki hap ban jied kano ka ri ba ki kwah ban leit. Kane ka mut ba kin duh noh ïa ka jinglaitluid. Katba dang thew ïa ka map bathymmai, ki Hindu bad ki Muslim ki la sdang ban mih sha ki jaka ba ki la mut ba kin long ha ka kynhun ba bun tam. Hynrei kim shym la tip bha kano ka jaka kan long ha kano ka ri. Ki longïing ki la kheit bad na ka jingsngewsyier ïa ka jingthombor, ki kmie ki kpa ki la phah ïa ki kynthei bad ki khynnah sha ki jaka ba ki shem ba kham shngaiñ. Kim pat pynbna ïa ka map bathymmai haduh ka 17 tarik Nailar ka 1947, kaba dei ar sngi hadien ka jinglaitluid. Ka jylla Punjab bad ka jylla Bengal ki la shah pynïapher sha East bad West Pakistan, bad ki bynta ba khyndiat jong ka Punjab la leit sha India, bad ïa ka bynta ba khyndiat jong ka Bengal la leit sha Pakistan. Ha kine ki ar snem, da ki million ngut ki Hindu bad ki Sikh ki la mih na Pakistan sha ri India, bad ki Muslim ha ri India ki la mih na ki shnong kiba ki longïing ki la sah da ki spah snem. Ki sor bah kum ka Lahore, ka Delhi, ka Kolkata, ka Dhaka bad ka Karachi ki la lait briew na ki nongshong barim bad ki la dap da ki nongshong bathymmai. Ha ka jingkulmar hadien ba ki dohlieh ki la mih, ki kynhun kieng atiar ki la shoh ïa ki nongphai shnong. Bad haba ka jingthombor kaba heh tam ka jia ha Punjab, ki kynthei ki dei kiba la shah ktah tam. Ki la shah bat bor, shah pynmynsaw jur bad shah rah bor. Hapdeng 1 lak ngut ki kynthei ki la shah rah bor bad ki la shah pynlong kurim da ki nongrah bor. Ki jingeh na ka jingïakhaid kim shym la kut hangta. Shibun ki briew ki la mut ban leit phai sha la ïing, hynrei kim shym la ïoh ban leit. Ki khappud ki dang don ka jingïakajia haduh mynta. Bad ha u snem ka 1971, ka East Pakistan ka la lait noh bad ka la long ka ri Bangladesh. Ha kajuh ka por u syiem Hindu jong ka Kashmir u la jied ban leit sha ri India. Bad kane ka la dei ban pynthikna da ka vote jong ki Muslim kiba bun tam ha Kashmir. Hynrei kane ka vote kam pat jia haduh mynta u snem 2025. Ka India bad Pakistan ki la ïai ïakhun halor ka Kashmir naduh u snem ka 1947. Hadien palat 70 snem, ki jingjia na ka jingïakhlad ki dang paw haduh mynta, kum ha ki jylla bathymmai, ki sorkar bathymmai, bad ha ka jingkynmaw jong ki longïing kiba la ïakhaid noh. Khublei shibun.